Hallelujah. Ai ngo yu blay. Hagan ega sngi. Ngadap daga jing sngaw ngo ke bakraw. Bau labu ke danu jonga. Ya kaneka kubor. Kum ka kubor jong ke jing pen kan mau. Ya baro ki ba ej ban snap. Lang bagan ega channel. Na gowe ke por. Sya gowe ke por. Ngai kuble ije pi baro. Haga kerteng nang penim jingi u Jesu Christ. Kabanta ka banga kwa ban ai ga jeng slok haga ne ga sngi ka long. Kalanti sya ka long kha long man tibriu tiblay. Kalanti sya ka long kha long man tibriu tiblay. Kum ka mat jong ga jeng sedang. Kalanti haga jeng im jong ubriu. Baro haga pertei. Labu bentahi dau blay. Bantip kawai pa kawai galanti. Ya kabatmu ne perkat. Kadairu ka kabu. Karukam kabakumno. Kabadai ban yad. Kanu galanti kabala bantmu. Ban yad. Omday ban yad Roma. Ban yad rutit. Klem datmu lepa. Kane galanti. Kan yalam syano. Haka jing imbriu, haki por baro. Amdan kino ki briu ke bayat lanti, klem ka jing tip ka batikna. Kabanengkong, yad da ka batibriu tiblay. Kalong kalong man ka day uding ka jing im. Haka long briu man briu. Uding uba jrong bha kerenyeng. Uba jli koj pernai bha. Udon gajeng tengshan ka bapalat srim kum kasngi. Bon kim laban kiu saw ne uding. Badro kimnut ban pet ya u markmat. Utau ding gajeng im ulong. Uding bapala na ke bapalatam. Ompat jua i u hang no ru. Ngam tip. Hagak per eden undon ne em. Yau tau ding ubau blay. Ulabu nong ap ya u. Daki angel ki cherubims. Kamut kajing itrim. Kajing isyirkay. Bat ka wailam bapernay. Kabaki talan baro saudong. Yaka ban sumar yau tau ding. Uding ka jingim. Labo ban sumar u. Daki angel ki jong play. Kitab Genesis kalenong kabalay katikot kabaar pausaw ka onggom ni. Utau ding ka jingim kakerteng jong u. Day ka paradise ublay. Jingpen pau aral nong dekat ke bahnyo. Katagalan tiyat tibriu tiblay. Hadu kata ka kraw. Ka kodor. Ka bahabban abda ki angel ki kerub. Ki cherubims. Bat ka sngi. Bat ka mit. Ki ab. Yau tau ding ka jingim. Yaro yau try. Kabanta ka baar. Kapor long ka long man. Ublew la labu. Yang ikibriw kat kum kapor bangin ya pilgrim hasla pertay. Ya kapor baro labat daw blehi. Don balaban ong yaka. Kabanta. Don balaban ong yaka benta balabu ublay. Nadu sisnem. Ter hadu sispa ar pausnem. Ublay ulas ngaw si yaw brew. Hakapop longka longman. Lakataru ukular ban ay haw brew. Hadu sispa ar pausnem ban im. Kani karay kabaw blew labo bangin im. Yeroyo try. Ngindway. Bangin im gisnem. Kebabon kat kum gajing temu jong ublehi.
haka tip briu tip lay haka jingim ladau bleu lakerku bau briu unyo kataga jingim slam kumba ong kasindai hado banda syong pra syong syang kanu kato kane menta ngan pen i jingmut ya ki jingbha jong kapor longkha longman sngabha kamtam ge samla kabenang kong karta longkha longman ko khna ko samla phi baro kibayo sngew bapoi sakakam perkhat samla no lada pimpat biang kapor waju penmelin perkhat ya lu ya lang samla don ge khna tangkhat sau khatsan kan riu snem kele ya lur samla kan thei yo senrang ne senrang ya ga kan thei waju penmelin namar kata kajing penmelin bonsin ka penpoi kibriu sakaban penkheng ya ka an ka batikna balabu dau blay katkum gerta babu renti ka an ka Indian Christian Marriage Act kat praspa nyo puar menta lasan pues nem tam lada kino ki ba penkheng ya kenega an ken yo ka jing pensitom lau pastor bo penyatho unsa pensitom unsa te hagaan bat ka jing pensitom ka long ka bakia kat kum ka an karta de bandon kat pras nem shaneng ya ki kentai bat ar puwes nem ya ki shimrang kabenta ka balai habala biang kapor kat kate kaan lani ondala sngew biang kat kum kading perkat babha yagaban bha haga longying longsem haga jingkot ka jingkhia haga biang ka pule puti haga bala biang ki kam ki jam haga jing ya belang ka ying ka sem ka jing belang kam tam kik mi kik pa ki bau blay ula ay ki kum ki blay hapertay om day ne om bit rengkang ne lendet ya kik mi kik pa ki kendon baro ki long tang ki kho pe kho jot ban sapra hakane ga banta ki don ki mat ki pon sakato kane khendiat hagane ga por kabanga kwa banong way wat penlong ya ga long khalong man kum ki por unowa ke kata ga por unowa haga por unowa ki khon kante ki khon chenrang ki yat mon ki immon klemburam kmi klemburam kpa klemburam kni klemburam bahayeng hasem klem tip kur klem tip kha tip man chupan bor ya ki kmigik pa kane ga longa pop ka basir kai lada ki khon samla ki pen bor ki kmigik pa klem galanti ga bade kata ga longa pop kane ga longa pop ka batrim ka ba ma ka ba penjat pen pra ya ka ying ka sem jong ki wepat o ka jing ja buram kum ka prum ka bam la pen khia shu haga poru nawa haga kitab Genesis nriu hul na ka bar kela ya shim tanga ya la de na kat ka ba kiyas ngeu ba ne ya ibahi kane ka long ka pop ka ba bomman kane ken ka pop ba ublay ula penslay da ka ban penjot ban penyap no ya baro haga por yong nawa kabaar penlong ya galong kalong man da kabatibriu tiblay haki eke baro kumalajer haneng menta kabalay da kabayatektin
Genesis arpo sau san paulai kaong kumni baru tahu syakri wala saya ka jingdang rupa bat ya ka jingdang siar bat ya ka Jacob baru la ai ya ki haka Rebecca kene kalong ka por ka ba mandai ban ya tektin ban penhiar senjat kumbaong kataga de kerukom bandon kajing mir jemut lang bat kajing sngau delang na boro arliang na arliang kur arliang ka bat ban poi sha kajing yatektin kabasaw kane ka thong ka long ka sngi ka bat don buram tam yaki samla ban ya biano ka kitab Hebrew kalai lo nong ka dekot basaw kabong to kajing sang kurim kanlong ka badan buram hapdeng baro bat ka jingtia ka bam dabit ngit naba ya ki ba klim bat ki ba aurea ublay un bishar kabanta ka ba khadu kane kabanta ka ba khadu kabanta hagalong kalong man ban yai ne ban nom ya klat hadu ka jingyap u Jisu wong gospel Matthias kat kendai kad lenong kad kot ke benriu namar kata ya ka bau bleu la pen ya soklem to ubreu wat pen ya klat don sibon ki ba pen ya klat don ka an ba pen ya klat ru ngam tip kum no bleu bishar ya ginong tau an ban bishar bala ban pen ya klat kalong ka jimpen kenya ka hukum blay bat kino ke bapen kenya ka hukum jong blay kita gen hap ha ka jing bishar ba jong tau balabu ya ka hukum kane ka day ka kamra mu blay ka balong ka hukum bombit pen kala su daki brew ke bapen kala ya kane ka an kin ngat ha ka jing bishar ba ka jong blay hagas ngi ka bakado to tran garku ya phi baro ki bios ngeu ya gane ka khobor hagane ka sngi ka bamanta ai bagane ka khobor kan long ka khobor ka ba don jingar ku khamtam ya kitu ki khon samla ke badang biang ka por ban perkhat ya ka long kha long man le ekine ki baro ka long kha long man ka ba tibriu tiblay ka tagalong ka ba pensngau bha yo blay to blay nakam ta ka buram jogu on karku ya ka ne ka jislok ha ga ne ka sngi nakam ta ka buram jogu amen bat amen